Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai fi baru kini gilong ki kubor bom tasengi. Ki kun ki hajar ka himalang rin kilawan tur biang syaka Khasil Autonomous District Council ka KHDC Hasilong. Ban pensengau ya ka jindawa halor ka kamsim ka badang saat yang hapo ka himah. Kajinwan jong ki syaka KHDC kalong ban budin ya ka ni ka kam bat ban kentu ya ka bor ka council bakin syim ya ki senjam ki badon kam. Kenang ban la ban penbet ya kejinya kaja kat kum kariti dustur bat ki an ki bat trikam hapo ka himah. Ki pajba ka himalang rin ki lapen pau ba ka jing bompat la ban penbet penbiang ya ka kamsim kalawon ra ya ka jing artatin bat ka jing bom syai ha ka rukom penyat ya ki kam himah simah. Kumta kilakan tu ya ka KHDC bahkan bisyar benia ya ka baro ki kot kislah ki sakhi bat ki jing ajing mut jong ki nakaliang ki badon bentah ha kani kakam. Kila dawaru ba ka jing ya penyat baik kan long ka basyai ka bahok bat ka bayat kat kum ka riti sensyar tenrai. Klem dash sya liang ya kano ka kenhun ne ubreu. Kila pen pau ba ka jing penbet ka bakloi kan yarap ban penne ya ka jing ya terli bat ka jing ya suk hapo ka himah. Na kaliang kinong ya lambat ki kenhun ki hajar ka himalang rin kilapan pau bakin dang peteng ban budin ya kani ka kam tat hadu ba ka KHDC kan ayah karai ka basyai halor ka kamsim. Kila karparu ya ka council bah kan sengap ya ka surjong ki pajba bat kan khot ke jinyalang ya baro ki pihak kenang ban la ban penbet ya ki kam da ka jinya sutu jingmod. Ni da